Kapor kelab yang ya kabangin yo ban sedang no ingin gajing syakri hagan kapor. Bat hagan kong nakabalang persibitiran hagan halum siam. Kapdeng sngom haya pi baro ki para bangai bat kumjuru ya pi ki parlok. Ki bapait lang ba kaniga video. Ba finishim matalang bat ngi hagan gajing syakri. Bat ngi duai ba ublay unis nay bandarangkan bat ki banta baro ki bangin pendam. Bat ngi ngis kam makan long gajing kerku nagam tajong ilang baro. Bat ngi ya sedang no ini gajing syakri. Dagabang yarwai ka nambar jerwai ka balai spa para pupra ngas ngos kem jisu ulong jonga bat hadin jong ni gajing rwai ngam sakarpat ya imesta ketar yang iba in yalamengi hakajing puli na kajing ngajong bulai bat ban buti hau bulai hakajing rwai ka nambar ka ba lai spa para pupra. Ngas ngos kem jisu ulong jonga hakaburom blay ngayo matpa jing pen em layo bat jing sius pa das namba kordor lasat yanga mentang apa mentang arwai ya ro nong pen im kat badang im mentang apen mentang arwai ya ro nong pen im kat badang im ngala ai Shem sloba jink men ban yosngo ktin basawa hapo kamen sim layai pendam tangkak tin jing kak tin jing ma mentang apen mentang ya ro nong pen im kat badang im mentang apen mentang arwai ya ro nong pen im kat badang im hala ai tibun ngas ngosuk jai bat lu nong pen im ngam snow kuslai mentang ayai am shaneng ape ashem tang jing ba tang ka jing i mentang apen mentang arwai ya ro nong pen im kat badang im mentang apen mentang arwai ya ro nong pen im kat badang im. Tawani kapor swabangin Lailang shoblay hakajing duai tongin shaskor hakajing shisha walang kaktin kajong blay balapun syong nongrim naka kitab Exodus kalenong kaba khatsaw kadokot kaba khatlai bat kaba khatsaw kikentin kiba ongkum ni te u Moses ulong hautaw pajba wat shepting pi to sange to khmiru ya ka jingpen im jong utrai ya kaba un sapni hapi ha kani kasngi namar kita ki Egypt ya ki bapi la yoi hagani kasngi pen om yoi sho ya ki lano lanuru utrai un yale nakabenta jongpi namar kata to dasngap jarpi to blay un kurku ya ki jingpule bat kumjur ya ki jing shashkor ya pi baro ki badan hayeng lengba ka online streaming ngit skembo blay un kurku ya ki benta bat kumju te to hagani kapor nyelek Show boleh kecing duai.
Kupa jungi ubah beneng. Ngai ngu kutrai ba me ai yangi sa sisien yikini galat. Bangin yo ban pendan buram ya ka kerteng ka badan bor ka jong me. Hoi me melong blei jongi blei bo im blei bo shisha. Bad blei badap tang daga jing ye bat kan jing snei. Nisung man ai ngu kutrai ba bahan nam ta kani kapor. Bakum ka balang kutrai ngiyo ban ra ban penher ya kani ka jing syakri ka jongi. Syaki para bangit ba iit ki jongi lingba ka online streaming ko try. Mangit scam ko try ba bha ba ki jungkular ki jong me. Lingba ka ktien ka jong me ko try. Ba me ong ba me long nong up long brat ba bha u jongi. Ba wa lang ha ban ya lingba ka them jong sirngi u jong ka jingyap. Ngim dei ban shepti ko try. Ma mete me long ringkat ban ngi. Ba kham tam kum ha kani ka por ko try ba ngi dei ban yamat kum ka perthai borok ko we. Hoi ka ri India berkum joru kani ka ri ka jongi ko try lingba kani ka tayo ni osngo ko try bo ni COVID-19 balong ni pandemic ko try lawan ban yu ki jat ka ri ka jongi hare ki jingkular ki jong me ko try ki long yangi bang yemdei ban shepting hapaning kini ki jingja ki bakum kini ko try ba kani ka por ko try ni aingo ko try bang yo oblei bakum me bo ongi to me to khmiet hilaki khmat shakilum ba ki jingerap ka jong ngi kum ki brio ki banget kanuan na me ko try. Kum trak ko try ngimdan kanu ka jing artatien. Ba me ko try manam ino ingi. Habaring kani ka jing jahi ko try ba bha. But ngisung ban aingu pat bang iyo oblei ba ko me bala kloy ban pa elo khun bala khamar we jo me Jisu. Malong kanong balong uban penim yangi ko try ba bha. Hoi ka jing sha ka jong u halo ka ding pna halo lum Calvary. Kalong di shisha ka ek bala penim yangi naki pop ki jongi kum ta ke bangi don kam ko try ka long bangin bat scam mi kata ka jinget ka jongi ngin bat scam bangin shania tang hami ko try Jisu ba bha bangi tip shai ko try bangin long kumulem sion bomla ban pen khi mano manuru badang ni ka por ko try ba bha ngiwan kum ka balang bangin yo sngo ya ka jing shisha balong ka ktien ka jong me ling ba pastor ba i jongi ko try basa shipang in sa same ko khubor jong jing shisha ko try to pensum sle ya i ko try do mensim ko yu jong me rai i ko try kamra beneng ko jong me ko try kanam ki ka bain pla ko try ling ba jong ni ka por kan long de shisha ko try ki to baro ki badan ki yeng ki sem ki jong ki ko try kana thau thmai ki ko try namaring ba uni ka jingja ling ba kani ka pandemic ko try ngimla ban shakri la lot ya me ngimla ban let shu ki yeng mani ki bi ki jong ki ko try Ringit scam ko try ba ktien ka jongi kan rio jaka pa ki donut ki min sem ki jongi kan yo jaka ha ki yeng ki sem ki jongi ko try namang ka jinget ka ba scam ba haba ki rempe yeng kristan ki osngau ye ka kani ka ktien ka ba shisha kinda yo kinda ai ka jaka ha ki donut ba ki yeng ki sem namang ka jinget ko try haba ki rempe yeng kristan ki jongi ki long bakhlan ka balang ka jong me hi kan long ko ba im ko try sanang kurkhui la pastor ko try ki jip kre ka jong kan long ko try long tang kum brio Reka jing penjanai baro kan wana ket jing snake ka jome. Shimti ko try ba bhai ka por badang sa baro. Da ka ba map kilat bon sen i penso si ka man ka jome. Ye kini baro ang ibu ngi pan bang khot kerpat. Ha ka kerteng ka badan bor tam ka bathyang tam. Bar ka kerteng hi bom sa job jong try ba no prim jong Jesus Christ belong ju menen menta. Ba shadu ki arta bom jukut ru. Amen. Tu ublei unisnei ban kerku ya ka jing pulien nga ktien ga jong ublei bat ngit scam bu unsnga bat cha skor ka jing khot karpat lama ka jing dawai hagani ga por haswa bingin yo sngo ya ka khubor ka jing slok nga ktien ga jong ublei ngin yarwai ka jing rawai number ka basis pa arpun yo komun sim ka jing penthamai ayar da ka bor bakhrau ba hadin nga tangin so yo sngo ya ka khubor jong jing slok nga ktien ga jong ublei Komen sim ka jing pen temai akhir da kapor bakrau penduru ka buit usaitan ka jing sniu nangi tulau ya kal airplane ha try to pa ya kinong popan pen snow ka ktien ka jong me is naken rat I in
Ki para bangit baro sa sisian pan ngai kubla yepi ha kertanga jong try ba unong penim jong Jesus Christ. Ki para bangit baro lembat yepi baro ki perlok ki basngap bat ki bapet jaga niga video nakalyang jong kabalang presbyterian halum siap ni kimi lenti ba ni kermen skemru ba kumba ublei ula jonon kat ingin skemru ba undang kat bat kan genti ka mentah ha bangin sayo sngo ya khubor naktian ga jong ublei ki para bangit baro ha ga jingya lenti kum ki khon ublei kindan ki por ki basitom ha ka bala tenju ya ga jingat ka jongi don ki por ki bakum ki khon ki jong ublei ngila sakri bat ngila yat ha lenti ka jong bat hateng kadon ga jing kimi lenti baki ai baro kinlong ki bayat renti rei kani ka jing em kamlong kumta kidon sibun ki por ki basitom ki por ki ba ha ka bala pen sayong ka jemut ka jing perkhat ka jongi bat ha bakum kata ka por kidon sibun ki jing keli ha ka jemut ka jing perkhat ka jongi lanu bakini ki jing bat ki jing jar kin kutno bat hateng rung ibu ka ni ka jing keli shanu ublei ha ka por jong ka jing jar kabenta nak aktiun ka jong ublei ka mangakwa ban bu kum ka nongrim jong jing slok kalong nak kitab Exodus kalanong ka bakat saw kadakot ka bakat lai ka kitab Exodus kalanong ka bakat saw kadakot ka bakat lai ti Moses uloong hauta upat ba wat siap tiang pi to sange to khmiru ya ka jing pendem jong utrai ya ka ba unsa pen i hapi hagan ka singi namar kita ki Egypt ya ka ba philayo i hagan ka singi pin om yo isu ya ki lanu ru ki para banget hasya begin ya sikan ka benta nak aktiun ka jong ublei ka Bible ka yathu yang i bahadian bagi kun Israel kilami bat kilayo ya ka jing light load nak jing long brau hakari Egypt laong makilami nakari Egypt nak jing kemen bat nak jing kermen ka bakrau bat kalau dan ru ka jing kimi lenti ba ka jing imjuki nang ni sikmat kan long ka basuk kumba ublei ulah kular yaki baun ai ya kata ka ri jong jing kular hari tang hadian ka tukan isngi bakilami negeri Egypt kila di ban mat ya ka wei nagi jing ka bala pen sayong ya ka jing but ki jing berkat ki jong ki ka Bible ha ka kitab Exodus kelong ka bakat saw dekot ka basipo bat hadu ka bakat ar ka yathu yangi baki kun Israel kila kawet sikat dai ki kun Israel kila syeptiang sikat dai hadian makila yo i ya ki sipai jong usim paro batlang ba kini ki lai jili ki khot ngiu i ya ki lai jili baki kun Israel kila le kabenta ka banangkong namar bagi kun Israel kila syaptiang kila lenyar hau try namar bagi kun Israel kila syaptiang kila lenyar hau try ki kun Israel hadin bakila khmit ila kikmat de ki Egypt kila yabe nadian bat kila syaptiang hadin bakila yo i ya kisipai ki jong usim paro bat ya ki kali yapom jong u kajing sngotu jong ki kata kapor kalong namar makinumla banile persya ya kisipai ki jong usim paro kajing syaptiang kapenlong ya ki makin lenyar bat ngelak ban bu aktin pareng hakata kapor kila give up kila yo i ya ki jing hakapor baladam bat haka bamenta kabaki yo i kalong tang ka jingyap bat kim yo i pat ya kata ka bor ka jong ublei ka ba ula pelat yaki na ka jinglong brau hagari Egypt bat menta hadian baka jela ngilamat ya ka ka khlam jingpang lengba kini ki khandiat li kisni la yo i bakum ki khon ki jong ublei ngialen nyar namar ka jing syaptiang syaptiang namar bangila yo i ki jing lengba kini khandiat sngi hadian baka sarkar India kala bu ya ka lockdown hakarihi barok ka wei bat ngila yo i ki jing hal ki jong yang kisam ki jong i haki imlang ka salang ka jong i bat hakarihi barok ka wei kidan ru ki jing tip lengba kini ka social media bat la kala long ka jing kerku ya ki babon hanrei hapdeng kani kapor ki danru ki khobor ki penduk jingkermen habangi yo i ya kita ki khobor
Ngiyo sngau ya jing serkai jong uni kunyang jing pang hakaleng satlak jong kaparthai bat kani kala pen siap tiang yangi habangi perkhat kum kasiat hi barok away habangi perkhat ya ki wei pat ki siat hapo jong kari India bat hakaleng satlak jong kaparthai habaki pen kre banya kun persya ya uni kunyang jing pang I kumba ki labyang bat kani kabu ka jingkeli yangi kum kajelahi barok away haba uni kunyang jing pang ulawan hakari kajongi ngintip ngila na mangine kun persya kita kilapen arta tienengi bat kilapen syap tieng yangi kabenta kabaar kabaki kun Israel kila le lengba kitu kilai diligit khuat kibasa khaman kalong namar ba kajing syap tieng kila sedang ban keno ya Moses namar kajing syap tieng kila sedang ban keno ya Moses Dikun Israel namar kajing syap tieng kila sedang ban keno ya Moses hato dan jing tep yangi haijeb bamela ya lamno yangi shani kata kalong kajing keli jong kikun Israel kiyo I tang ya ki ki basneu bat kerau kti ya ki wei kajing syap tieng ka perlong ya ki bakin klet bat yo I ya kajaka balapun kre da ublei bat kim simladon hagani kajaka namar ba Moses ukwa ya ki anrei kadi kajing kwa bat kajing alam kajong ublei Hajaka bakin duai ha ublei banyo ya kajing ada penban kila thunum ya ublei bat kila keno ru ya Moses ki para banget baro kila don sibun kajing keno hapdeng kini kendiat sngi habang ilamat ya kini kajing kidon hateng ki bangi keno ya kasokar bakamla ban penbiang ya kajing don kam wat hapdeng kajing ya kesa jong ki babun ki dipat ben hapo jong sorkar jong kami gahalia ya kaban ya kat bala ya kaban penbet penbiang hapdeng gini kajing ki bangi ngi kando ngiyo iru ya kajing tulot jong ki weipat bat hangta ngi sedang ban besar bat ya kabangin keno iwei ya iwei pat ngi akren ki wei ba ki pha ya ki khubor ki bamdai bat ki khubor ki bam sisa bat kidon sibun kajing keno kumbala keno da ki khun Israel kata kalong kabenta ka baar ka ba ki khun Israel kilale bat ya ka ba mangiru hadien mangilamat ya kani kajing ngilas sedang ban ya kedokti bat ya ka bangin keno iwei ya iwei pat kabenta ka balai kabaki khun Israel kilale hakata kapo namar kajing syap tieng kalong bakila artatin namar kajing syap tieng kila sedang ban artatin namar kajing syap tieng kila artatin ya kajinget kajongki hau blei bat kila ongru kala khambha yangi ban sakri ya ki jeb ban ya kabayap hagani gari khalau kata kalong kajingbu jongki khun Israel ya Moses kim yo I yo blei hapning kajing kabaki mat kiyat da kajing yo I om da kajinget kikmit ya laki khmat bat haba kila khmit ya laki khmat kiyo I ya kisipai jong usim paru hakasaka bakin pai so blei benban kila pai se ijeb bat kani kala penkan mau ya kipor kibaladap bakila di ban mat ya kajing bat dei hang ni bakala sedang ban no bat ban artotien kajinget kajongki ha ublei ya uba kila ula pelat aki na kajing long brau ka ban nget ki para banget khamtam hakapor bangimat i kajing ka bangin pen scam ya kajing ha ublei ha bangimat i kajing kum kajelahi barok awai hadin ka khat artarik jong ubna April hakaba lengba kajing kerpat jong chief minister jong kajela ya kaban pelong ya kajing duai bat kum ki khun ki bait hapo jong kan kajela ngilai sementa shirham hakani kajing duai halagi jong ying kisam ki jongi bat ka ke baca tanghadin kendiat ski lapan pau no ya uni kunyang jingpang bat labana hakani kajela kajongi bangilayo mat ikani kajing kunyang jingpang bat hateng habang isim bakani kalong khubor ka wasniu misngau bakat bangin ang jan show play katarung inang mat ya kajing walaki don ki weipat ki ba perkhat ya ka ba badai lembah kajing duai ka ba ublei upan pau ya kani kajing pang hari hateng hakabukum kata kadon kajing her bat kajing telot jong kajing namar ngisngau ku mangila sakriyo ublei penban ublei usyapat bakani kajing kanwan ha kajing kajongi bat ha kajela kajongi haswa bagin mat ikani kajing pang ngila ya thap ti bat ngila ai kublei ya kinos bat ki doktor ki badan ha ke benda ka ba khmat
Ya kaban yarap. Ya kitu ki balayo mat ikan ke Jepang. Hari ke ke bas ngosi kalong. Bahadin ba kum kejelang ilamat ikan ke Jepang. Kalai hab ha kita ki ba ngisngo tho ba kilong kinong sumar. Ya kita ki bayo ikan ke Jepang. Bat habang yu i kum ki khon jongan keri. Baki doktor ki mat ikan ke Jepang. Kadon ke ngisngo artatien hangi. Bangin syania haki. Kini gilong kipara banget kiba ngasuman ra tangga nuksa. Bahabang imat ia kajeng kasyep tiang ha kajeng im kajeng Bat hapa dengata kawan kajeng atatian. Bat kajeng atatian kaba kama kalong mangisdang ban atatian ru wat ia ublai. Hadian ba Moses ulo i ki khun Israel. Bakila syep tiang. Kila sedang ban lenyar. Hadian kata kila keno bat ulayo iru ya kajing long artatien kajong ki hau blay. Day lengba kini ba Moses usaong hau pat ba. Wat siap tiang pi to sange to khmiru ya kajing penem jong utrai. Kini kilong kilai tili ki kentien ki ba Moses ula ai bat ula keren hau pat ba hakata kapor. Wat siap tiang pi to sange to khmiru ya kajing penem utrai. Kabenta kabenangkong kaba Moses ulah keren uang wat siap tiang. Kajing siap tiang kapen matla yangi bangin sengau tu ya kajing don kajong ublay ha kipor basitom. Udebet uang hakasam kaba arpulai kadkhot kaba saw. Langayat ya katham kaserniu kajing yap ngan om tiang ya kaba sniu. Namar medan rengkat mami bat nga. Udindo bat usyandu jong me ki pentingan yang ha. Ngidon kam nyemdan kam man siap tiang namar kata. Kumba Timothy uang ha kalau nong kaman kong kadkhot kaba nyau. Namar ublay sim laai hangi kamen sim kajing siap tiang. Hanrei kajong kabor bat kajong kajing iet bat kajing le arkar. Bat day lengba kane mereka men sim kabang yo ya kabor. Bat dakata hingila ban ile persya ya kita kajing da kajing et bat da kajing kut jembut kebaskam. Bat kamen sim jong kajing iet ngin iet ya kiwei. Kamtam ya gitu ki bapenan kam bakla bat ya gitu ki basim kabu bat dakamen sim jong jing le adakar khanang banginum sya ban sya pentame haki weipat kabenda kabar kaba Moses ulaong yo pat ba to sange banding la ban bu hawi ke kentien yang scam ngidon kam ban yang scam haka jinget shiwa bangin la ban yat daka jinget Ngidon kam ban yang scam haka jinget shiwa bangila ban yat daga jinget. Ngidon kam ban penklan nyila dia bangin la ban yat. U esya hakal nong ka basaw pau gadkhot ka balai puwei. Uang ang tu bagi ta ki bap khmi yo trai gen pen thamai bor. Bat kum tu ter gadkhot ka ong kin yat bat kin om snolwat. Kat ba ngidang yang gublei unyarap yangi. Ba un pen thamai bor yangi. Bangila banyat bat ngidon kam bangin yang scam hakabukum kani kapor habang imat i kajing bat ka benta ka balai ka Moses ukhot bat uong yo pat ba khmi pi sa kajing penem utrai khmi sa kajing penem utrai abang i khmi sa kajing penem utrai un pen klan yangi ya ka men sim ka jongi abang i khmi sa kajing penem utrai un pen klan ni kajing mat ka jongi bat abang i khmi sa kajing penem utrai un pen klan ya kaman kajongi bat abangi khmi sa kajing penem jong utrai un pen klan ya kajing sngo kajongi bat habakum kani kapor ngidon kam bangin khmi sa utrai ngidon kam bangin khmi sa kajing penem jong utrai kumba Moses ula kentu ya upat ba hakata kapor di para bangai baro ngidon kam bangin tip ya kani ka kajing sisa ba kapor basitom Uni uju ublay ubala pelat iki khon Israel. Udai uju ublay uban sa pelat yang iru gum kejelahi barok away. Hakari India bat hakaleng setelah kapercay. Ya kabangin nilai persya. Ya kani kejeng kabangi ya kendu mentah. Namar kata wat syep tiang. Namar day uni ublay. Ubalong kejeng syai. Uban sa ay yang iya kejeng syai. Hakapor bangimat ya kejeng dom. Day ru uni ublay. Ubala penyak halat iki hakaduriaw. Bakin yang kum kiken ro. Bakin yat ki khon Israel. Hod habangi perkhat igin ki kentien. Nyila ban ong
bakalong ka bamla kanrei ublei uong haga kitab haga gospel ga jong Matias ka nong ga bakat khandai ga khot ka bar penrio bakata ka bamla bat ubreu kalong ka bala bat ublei pila bandong bangat telot mani bangat had kanrei ujisu te uong haga gospel ga jong Matias ka nong ga bakat we ga khot ka bar pupra tuan hanga pibaro kibat hat bat kibak kya ga jengket dengan penjem pila bandong bangamla kanrei ngalak banle ya ki baro dauta bepensat borenga ong ke siti sakinong Filipi kalnong basau dekat ke bakat lai dai hor gini ki benta mangakot lang yang hilang baro ya pi ki para banget nalaki jong ki yang kisem bat kumjuru ya pi baro ki parlok ki bas pet bat ki bas ngap ya gani ka khubor mangim dan kam mangin siap tiang hanrei bangin yang schem namar ba ublei usin syar bat haba ublei usin syar kanam dan kanu ko jing kabangi kum ki khon ki jong ublei ngin cha job ublei uni snei ban ker khu ye gani ka khubor nak tien ga jong ublei un yarab ru ya pi ki para bangai nalak jong ki yeng kisam bad ikitu baro ki parlok ki bapet ye gani ka video bo ublei lembaga jing suk ka jong unyo ban ker khu ya pi bad bakata ka jing suk ka jong ublei ka palat ka jing sampang baro kan yo ban ri jaja ya pi hakum ki ki por bangi mat ka jing namar kata ka daw wat siap tieng pi to sange to khbiru ya ka jing pedem ka jong utrai ublei nagam ta ka buram jong amen di para bagit paro nilapoi sa kabanta ya kabangin yo bangin penwai no igin ka jing sakri bat ipan pa ka jing sngongo ya baro ki balaya simenta ha ka jing sakri ublei uni isnei ban kerku ya pi bat un kerku ru ya pi ki para bagit na lagi jong ki jing kisem bat ikitu ki parlok ki bape ya ka video baka jing suk ka jong ublei kan yo ban sensar ha ka jing im jong pi bat haki long yeng jong pi bat ka jing ker paru na kalyang ka jong balang ya pi gum ki para bagit ya ka ba phin yai peteng ya ka ban perlong ye ka jing ruai ki jong pi hal ka jong ki yeng kisem bat ni nges kem ba ublei sim lai ino ya pi bat yang ngigum ka balang hadu ka ne ka khlamat ki nges kem ba unia lam ngi nang ni sikmat ru daga boro jong ngine panwai ki jing sakri ka ne po daga jing ruai nambar ka ba saus pa sau pusan ka nambar jing ruai saus pa sau pusan lam yang atrai Jehova bat hadin ka ne ngin sayo ya ka jing kerku bat panwai Lamyanga hatrai Jehovah pilgrim lane baka pertei ngangatlo mamito aibor tenyanga takti isne kat bangain te ate jing ai kat bangaim te ate la jing ai hai ngandi ka ka jing im lei ngan si liang shu hai ngan bang nam
ka bawai no jong ni ka jing syakri gidwai ka jing ba ka jong oblei ku pa ka jing ai ka jong Jesus Christ ba utrai lamba ka jing selak ka jong musim ko kini kilai ki bulang kitan rai ba ka jing ko ha wai oblei kilorang kat bala ka balang ka jong me lemru bat kiru nget kiru khut ka negari ba ka leng satrak jong pertai nadu menta bat syadu ki bam jukut ru amen